Shubor na Snem jong unong san Hima. Hagaway ka jingja ka beasriem ban ka film Bollywood ka Drishyam ki pulit ka Jamnagar Gujarat kilala bantip ya ka daw ka jingja arngai we ubriu ubalakam ba udan ha Australia hendai la keno bula Shah Pynïap hala ka lok ban uba ie jongka ba latep ya ka met jong u hapo ka we ka karkhana ba latap da ka dobilat na lor Hadien Snem bula ja arngai ki pulit kile thu ba ki bahayeng jong u Jignesh Mavadia ki dangmut ba ulit sa ba trekam sha Australia ki pulit kile thuru Baya Jignesh lapha di dakar YB Zianite bala tab yu hakathliyo ka bajrong hadu khat arphot hawai ka karkhana hakathan darat GIDC ka jingja bala buri kalasdang ban pau perthei habau henmen jongu ulale cha Australia bad ulawat jingtep yu Jignesh ka bala pinmi ka jing subasniu namar ukhlamlap yu ka jing artatien hakbakut kala pendong ya ka Kurim jong u Jignesh ka Prithvi bad ubai jongka unilesh manshakem batcha token ki pulit ki athu bagash iang jong u lara no banle ya ka DNA kamukot duma hapo ki kendon bayade kan thop ka jing Pynïap brio bat ka jing penjat ki sakhi ansa pendrong Hadien bala pentikna ka met yap le athu ki he sarkar kadkum ka jing toket ka Prithvi bat unilesh kiladon jingade hashwa banya tho bat u Jignesh ki pulit ki le athu bala khlelang da ka Zianite hakakiat badi u Jignesh bat ulayap Hadien kata kilara ya ka met jong u hakate ka karkhana batti ya ka thlio bajlio khat arphut batta pe u hangta ki pulit ki athuru ba ka Prithvi ki athu hagi bahayeng ba u Jignesh ulitresh Australia ka ba kila subasnio namar ukhlaman phayeng shu la Snem ka jing toket kala sedang Hadien bu henmen jong u Jignesh ulalej wat yu hendai ukhlamla pha Australia bat kilu u jor shaki pulit halol kani Hadien kani ka jing penpau perthei ki pulit jong ka CTB hapo ka jing alam jong ka Assistant Commissioner of Police ka Pratibha kilalet banti ya ka jakatap ha ka karkhana darat GIDC bat kilalap ikish iang ki bala antat bagi dei jong u Jignesh ka jing toket halor kani ka jingja kadang ya shakman Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki galalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.